Sa shisien ngan batai biang ïa namta dawai khñiang. Lada phin peit bha ïa u sula jong une, u long ha kane ka rukom. Te namta itu ba mih khait, ngam ong namta tu khait ba stang namar ka sat palat lane u bam palat ïa ka doh. Hynrei namta itu khait ba long rben kumtu, ba long eh naw naw kumtu. Te phim jem haba phi tah dawai katno katno ruh. Te nga ai jingmut ïa phi ba phin leh da une. Phin shoh pynlwet ïa une. Nangta ynda u la lwet kumtu, te phin shu tah hangtu ba don tu khait ba long rben. Ki don kiba ong khait kulai, don ba ong khait hati. Bad kumta ter ter ruh tu khait ba long rben. Te lada phin tah da une pat de kan bam noh ïa tu jingrben kumtu. Nangta haduh ba kan mih doh saw kumtu ka doh te phin da khmih lynti ba un mih biang sa shisien un ym mih shuh. Tangba wat la nga ong kumta ruh nga ai jingmut ïa phi ba phim dei ban buh slem, phin shoh pynlwet, nangta ynda la lwet kumtu te phin shu buh tang shiphang hangtu jaka ba don tu khait ba rben. Nai buh slem, lada phi buh slem kan bam palat ïa ka doh. Te kata ka dei kaei kaba nga kwah ba ngan batai ïa uwei pa uwei kiba shem jingeh ban pynkhiah ïa utu khait ba rben. Peit, shane u don sha tu shane. U sula u long kumtu. Ynda u la syntiew, u don ba syntiew saw, u don ba syntiew lieh ruh. Une te namar ba dang shu dep pynkhuid. Te i dang shu mih thymmai kumtu, kim pat da don syntiew than. Te shim ïa kita kiei kiei kiba nga ïathuh ïa phi khnang ba kan long ka jingmyntoi ym tang ïa uwei arngut hynrei ïa kiba don jingthmu lane kiba lehse ki bym don khait ïa lade lane ki bym don khñiang ïa lade ruh phi lah ban batai lem ïa kiwei kiba don hata jingpang. Ngam ong tang namta u khait. Hynrei kano kano jait khñiang uba long rben kumtu, ba long, ba la, lehse nga lah ban ong phin tah da kiwei kiwei jait dawai phareng lane jait dawai, kiwei kiwei jait dawai. Te kan ym pei shuh ha ka doh namar balei u la long rben, la long eh naw naw kumtu, hynrei phin leh da une tang kumta kum la batai, shoh pynlwet nangta phin buh beit shiphang hangtu jaka ba don tu khñiang nangta, at least phi lah ban buh tang 10 minit ei lada slem ruh. Te sa weng noh namar lada phi buh slem than kan bam palat ïa ka doh. Te shim ïa kita kaba nga ïathuh ba kan long ka jingmyntoi ïa phi ruh. Hooid nga la batai teng mynshuwa ïa une. Tangba lehse ki don ki bym pat ïohi ruh. Namta kiba la ïohi te ki lah ban ym peit shuh, hynrei namta ki bym pat ïohi te phi lah ban peit bniah, peit ngan sum haduh hajan. Ba phin ithuh. Balei nga pyni biang mynta ïa une kynbat ba long shkhek shkhek, ba long bat shrat shrat kumtu. Namar kiba kylli na nga, shaphang ba puh bseiñ ki bun bha kiba shah puh bseiñ. Te na kata ka daw haba ki kylli shi kylli pat de bun ba kim ithuh bha, te mynta nga kwah ba ngan pyni bha ïa phi. Balei nga ai bat shrat shrat, hynrei ki don kiba ong bat utung. Um na utung hi tangba ki ïa khot balei bat utung te ngam tip bha ïa kata. Tangba nga dang ai bat shrat shrat kumtu namar u long shkhek shkhek u bat, lada phi bat da kti ruh peit u long kumtu. Long kumba don bniat kumtu peit. Peit ka sla ruh nga pynam nga buh ïa ka kti kumtu ka bat beit ban tan ïa ka kti ruh. Peit ngan buh ïa ka kti kumtu. Lada phin tan ruh sngew kumban mynsaw ka kti ruh bat. Te na bynta jong une, ki dei beit namta itu ba shah puh bseiñ. Haba puh bseiñ te phin shoh pynlwet ïa une nangta phin sop hangtu jaka ba puh. Nangta kaba ar, namta jong une u kynbat kein, kaba ar nangta ka dei namta kiba proi, kiba mih khñiang proi kumtu phin sop da une. Tangba namta kiba proi kumtu, dang don sa shi jait ei ba phin sop. U khlem don hangne jaka mynta pat de. Nga khlem lah ba ngan pyni ïa phi, te wat nym sngew ei. Tangba nga mut ong kumne hi. Tang na bynta jong une u shi jait ruh u la ïarap ïa phi 60%, 60 na ka 100 u la ïarap. Te na bynta kiba proi kein. Hynrei lada phi ïoh sa uta uwei lei un long 100 na ka 100. Hynrei na bynta kiba puh bseiñ, te phi lah ban sop tang une u shi jait ruh u long nangta ki dang don sa ar jait lai jait ba nga donkam ba ngan pyni, tang ba ki khlem don lang hangne nga shem jingeh bha ba ngan batai lang kumto. Te wat nym sngew ei, ngan batai shipor shi jait, shipor shi jait kumto, sa shu total ma phi kino kino ki bynta kiba dei na bynta kata ka phang. Te sa shu shim beit ïa kata. Te to, te kaba lai pat de nga mut ba ngan ong nambar lai ba ngi ïoh nangne ka dei na bynta kiba jyrhoh, na bynta kiba dap sha dem. Na bynta kiba jyrhoh kiba dap sha dem. O ngan batai ïa phi ka long kumne. Na bynta jong une pat de lada phin tih hapoh lane uto u ba la kham ïaw nga mut ban ong. U la pur jyrmi hapoh kumto te u saw u jyrmi jong une. Une de u jyrngam namar ba liu u jyrngam ba dei tang ba pur sha jrong namar ba hapoh pat de phi i kane jaka ba nga batai ruh ka long riat. Te ngam lah ban kiew shatei sha jrong. Hynrei u saw bha bad lada phin shet ruh. Nga khlem ong kein na bynta ba shah puh bseiñ, na bynta ba proi, na bynta ba jyrhoh kumto. Lada phin shet ruh namar na bynta ba jyrhoh te hap shet pat de kein. Te lada phi shet phin tih itu ba hapoh kumto haduh ka khiew ruh ka saw bha. Nangta lada phin dih ruh ka jingthiang kane dawai phi la over jingthiang ruh. Kam dei ba shu pynthiang jubor da ei da ei ruh. Ngim donkam sugar, ngim donkam shini, ngim donkam ei ei. I shet tang da kane ko la thiang ka jingthiang phi ka la palat hi jingthiang ruh. Te na bynta kiba jyrhoh, na bynta kiba dap sha dem nga batai. Ngan peit shatei sharum da dei ba nga ïoh lad ban ïoh naduh na tynrai te ngan pyni naduh tynrai, da dei bym ïoh te wat nym sngew ei, nga la shu batai kumta. Peit uba long bat shkhek shkhek kumto. Te na bynta ba, nga khlem ong ba na bynta jingjyrhoh u long tang ha tynrai, hynrei u long ban shet haduh ki sla ruh u long ban shet na bynta jingjyrhoh. Ta. Peit bha, ynda u la syntiew u long kumne. Une dei ba la ïaw, ba la syntiew. Te u syntiew ruh peit u long kumto. Nangta u soh pat de u long kumto. Peit. Sdang shuwa na ka jingjyrngam nangta u sa ïong. Peit ngan pyni ïa phi, ngan kheit na bynta une u soh, peit. Phi, ki don tang iwei ba jyrngam, hynrei baroh khoit ki la ïong, ba lyiu la eh. Na bynta jong une u jyrmi ba long bat shkhek shkhek kumto. Te nga tharai phim da donkam shuh tharai number phone jong nga namar man ka por hi nga la shait ai number phone. Lane nga lah ban ong jan man wei pa wei video nga la ïathuh. Tang ba ïoh lehse dang don na pdeng jong phi ruh kiba kwah ban kylli jingkylli ei, lehse nga lah ban ai ruh lada phi shu donkam. Te phi lah ban thoh 8787336993. Ngan ong biang shisien. 8787336993. Ngan ai sa wei. 938328852. Ngan ong sa shisien. 938328852. Kita ki dei ki number kiba nga pyndonkam haduh WhatsApp. Ter ter nga leh da kine ki juh hi. Taba nga la batai shai kumto hi, nga tharai phim ra da donkam shuh i number phone. Lehse lada phi shu donkam pat de ma sa shim itu i number kiba nga la dep ai. Te sa phone ïa nga itu i number kiba nga la dep ai. Te ka por ba phin phone ïa nga, nga khlem ong phi lah ban phone hano hano por um lei lei. La ka long mynstep, la ka long mynsngi, la ka long mynmiet ruh. Haduh 1 baje por miet ngam pat la por ban thiah, nga dang bun kam. Te phi lah ban phone haduh 1 baje shiteng miet ruh nga dang pick ïa ka phone lada phi phone. Tang hynno re hynno eh ba nga kum thiah kloi, hynrei barabor kumta hi 1 baje, 1 baje shiteng, 2 baje kumta. Te to khublei shibun, ngin sa ïashem ha kawei pat ka por. Ngan sa dang ïai pyni hi. kum ba nga la kular hi tang ba bun hi ki dei ki dawai kaba nga la pyniteng ruh. Ki don kiba ngam pat iteng ruh, ba ngam pat pyni mano mano ruh. Te to, khublei shibun.